Kasngi buram jong kayeng kasem bakhoy. Hakan kasngi utray ngerakhe kasngi buram jong kayeng kasem bakhoy. Kapakan thup yaw Jisu ka Maria baru Joseph. Kani kasngi buram ka khot ka wer ru yangi bangi dai ban em bat le bha na ka basdang na layeng lasem. Tungin ya pet mantai ka wei pa ka wei ka jing pule jong ni kasngi. Ha ka jing batai langkot yaki. Ka jing pule banakong. Usirak ko muno hikai uai ka jing hikai halor ka jing adai hapdeng gi khon balaki kimekik pa. Dak ba banjur bakan don ka jing buram ka jing sumar sukher ba ka jing ko ngo ilaki kimekik pa. Nengkong uang man buram milau pa na marutrai u buram haki khon jong u. Bar ka jing gerku gi babon kinwan dak bangile kumta. Ka jing buram milaka kemi kalong ka jing kan syauspa. Susyo u kan tu ba ka jing buram ka jing ko ngo ilaki kimekik pa kanwan ra kajing Slam berkajing job. Ulai ru kajing maham berkajing bam buram ilaga kami kanwan ra kajing ja buram. Upen iru berkajing mensim jongi lapan biang ya pop jongi da kabang iles bun ilagi kami kikpa. Kajing pule ke baai. Upaulu sukhat ya Kristan berperkhat kumnu ban berban ai hagajing om dai tang ban sukhan na kabentai ladi. Ukadaw ya gelenti ke baki day baniya kum ke Kristan ha kajing sebun kajing sengoret kajing jamnon bar kajing yaisya ha kajing adai jongki ukhat uweru yaki bagenya ha kajing suk jing ma ba jing songo bar baka khubor jong kres kan shongne barki susyo ha kajing adai chieng chisem ulakan tu ilaki tengah ban pendem ba baniya it mar keliang baru khpa dai ban persngusi ilaki khon. Uyai ban ru bagi khon kide ban kongo ilagi kimi kikpa. Ukhar kelum ru balada kil yale ya kanu kide ban le bet haga kerteng utrai ban pendon buram yu. Habang ipet mahai kini kejing betha ajong Paulus ngiyo bakim dai ki basuk. Kipen ban ai yo wei po wei ukhot jong ka yeng ya ka jingget kle. Larang isim khia yaki larang ipediang yaki nadu donot in sesngothu bangim ngim don marwai. Namal yang ila kerku da kajing long ba kajing klan jong ki long yeng long sem haka balang sunong jongi haka paris jongi baru haka imlang salang ka bangi syong isa bari dan ru ya ka nuksa jong ka long yeng long sem ka bakhoi bar ka baduai kata ka yeng bakhoi hanasaret ka gospel ka kren chapang ka jing ja ba ka jing lap yo Jisu haka temple haka jing dia mensim ka jing wat ka Slam u Joseph berkamaria ke Leshem yu Jisu haka temple rengkat bagi rang ba lengdo ki balanang lastan nang da kamaria kala ong ha u Jisu balai khon lale kumne yangi ukpa jong phi bat manga nglaya wa de phi da ka bakuslai Jisu la jubab yaki balai phi wa denga phimtip mo banga dei bandon haka yeng ukpa jonga u Lukas ula ongru u Jisu la lek phai bat ki Nazaret bar ulayai ko ngo yaki kane ka pen bo Jisu ulalong ubakongu ila ukpa barkumju ilagi kimikik pa da kane u Jisu khot yangi bangin long ki bakongu yau blai bar ilagi kimikik pa jungi kijing kai ke bangiyo na kijing pule jong kane gasngi kijing kai ke banakong kiyeng kisem jungi ki de ban long kiyeng kisem ke badap da kijing buram bar kajing ya mak mar kaliam kajing hikai ke baar ki khon ke deban buram bar ko ngo ila ki kimekik pa namar kane ka dei ka hukum jong play bar kin sayo shibon ki jingar khu na ublai hi kajing hikai ke balai ngidai ban pandem ha kamon jong play kham tam ha ki e ki bangimla ban sempang bar ban shania ha ki jing duwai jongi eni ro ya Jisu Kristus